Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Lei phi baro kinigilongi kubor bam takasngi. Lap ka KSU babun ki petwer sa be an but iki jingdi ipin bu at kentop yo udrok ukenja ba kiwe ha ka tem sa be an jongki. Ha ka arfratrik unaitung arhajar arfsan ka KSU kalahiar banit kenra ya ka tem sa be an ki mender hajan parkin Paltan Bazar Cantonment ki ba markhap bat kishnong kum ka mauba bat nong sopho apa mau prem. Hagani ka jingnet kenra jong ka KSU kalalap baki mender ki basa agate ka jaka kimdon ki kot ki slaba biang kum ki epic bat ki we. Nagate ka ketem lalap ru ye ki jingdi pin bu aj kum udrong ukenja bat ki we di. Kate ka jaka ka long ru ka ba isaj met kata ka jingjabo bat jingsma ka ba mi nagate ka jaka kala ban kta ya ka kot ka kya ki babun balang. Kiying sa jongki la long thek kum kiying haslom ki syuker malu malada ki plywood bat senduk kot ka jaka ka ba khim klem pan khana palat san phongut ki basa ha ki te ki jaka. Kentup ki nong khai drog kenja ki we ki nong balabe an ba klem kot klem sla kumta ka seng kala penher krat sendon ni ki briu ki basa be an ya ka te ka jaka bat phalum chi sendon ni ki tiar ki tar jongki bat be mardor nagate ka jaka. Ka jingtrot ba ka jingbam dan ka an ka bapaka ban khanglat iki poiwir kan bu jingma ya ka jat ben riurit pa jongi. Nama la shio mon ban rung lat luit khem don nong pet nong jingo la kini ki briu ki de ki ba kumno bat ki wan na e. Hatu ka jela jongi kham tam ka bri nyau trap ka de ka jaka ri tengen mo jongki wei pat ki jat ben riu ki bla sakma hatu on syupriang mo bakan syukala long ka jaka bread iki briu na ki weipat ban chuan shong thap hagi chnong ki thau ki jongi. Hei ho sorkar jela kendit ben riu. Shua baka por kandir pentroi kam kloi no ya ka ILP khnang baka umsaw jong ki mender kanum wan telep da kini ki ba wan shong wir wan shong thap lada kuman bat le menthi sa shim hi ka sorkar ye ka jingkit kli lada ki kenrum kenram kenjia. Sorkar jela shanu kita ki kherdap talasi mender bat hadu lanu on shimkhia ya kani kamat kabakta ya kajat benriu. Kerwo samla pensyairani information and public cities kat 3 KSU.